Kublai shibunia phi barok ki perlot ki bapai ya kani ka YouTube channel ka jonga. Katkum ka report balai tu da katanat ka koi ka khya jong ka sarkar India menta ka arsan terik jong ujaliu ar pho. Laong ba kibru ki bayo ya kani ka jingpang COVID-19 ka batang hapo kar sokenta ki don kumba khat riu hajar khandai spa arpho arngot ki bla khatno ki la kiu shaka sauspa khat prangot. Kejala ke babuntam na bro kejala ki bahap hapo ke India ke de kejala Maharashtra baro ki bayo ya kan ke jingpang ki lakot shaka shilak saupo hajar khandai spa ki blak khat no henru hajar henyo spa lai khandai ngut bat ki blak koi no ki don kamba henyo pulai hajar henyo spa khandai po arngut ti habangi phai pat ki jala ki badon hapo North East India kejala Assam ke de ka babuntam na bro ki jala ki bahap hapo North East haba kibru ki bayo yakan ka jingpang ki lakot shika henru hajar lai spa nyo phongot ki bla koi no lai hajar khandai spa san pho prangot bat ki brang don menta hapdeng ka jingsha sumar ar hajar sau spa ba ar kawan ka jala Tripura baro shi hajar ar spa henru phlai ki brang sa lai spa san pho pra balai Manipur baro khandai spa nyo pho ki brang sa henru spa sau pho ar basau Nagaland lai spa san ki berangsa arspa hinyo basan Arunachal Pradesh baro shispa andrupau ki berangsa shispa arpawai bandru ka Mizoram shispa saupsan ki berangsa shispa khatsangut bahnyo kawan kajala Sikkim baro prapulaingut bat ki berangdon hapdeng ka jingsha sumar saupsangut kajala Meghalaya pat kadai kajala na ki baduna tam na baro ki jala ki bahap hapo kari India bat kibru ki bayo yakan ka jingpang na po ka jala Meghalaya baro ki don kumba sap hendrungut bat ki brangsa hapdeng ka jingsha sumar lane aktif case ki don satang laingut tiladangi khenlang baro kibru ki bayo yakan ka jingpang COVID-19 na baro ki jala bat ki dewlenong ki bahap hapo ka India menta ki lakot chika saulak nyoplai hajar shispa sangut ki bla konyo arlak nyopwe hajar hinduspa khanda phnyo kibla khat kila kiu shaka khat saw hajar praspa khnai psangot bat kibrang don menta hapdeng ke jingsha sumar shilak prapnru hajar sanspa khat sangot ti habangi pe katkum kanika report napo kari India kila bun ki bakoj banya kitu kibrang don hapdeng ke jingsha sumar lane active case te khandiat ngi nya phai shaki khat san tali kiri kibla shak ta jor haune COVID-19 katkum ka report napo ko World Health Organization laitu bakari Amerika kadika waina kiri ka babuntam na baro kiri ki badon hakaleng jangka perthai baki bru ki bayo yakan ka jingpang napo kari Amerika kila kot shaka arphulai lak prapwe hajar laispa handrup khandai ngot ki bla khatno ki don kamba shilak arphwe hajar khandaspa hanyop khandai ngot ba ar kawan ka Brazil baro khatwei lak prapra hajar handruspa laipwei ki bla khat sanphulai hajar praspa laiphongot basau ka Rusia henru lak khatlai hajar shispa sapphra kibla khatno phra hajar sanspa khnai psau basau ka wan ka India basan ka wan ka United Kingdom baro lailak phra hajar laispa laipphrangot kibla khatno sapphulai hajar shispa rupsangot bandru ka wan ka Peru baro arlak rupsaw hajar henruspa prap khandaingot kibla khatno phra hajar sanspa prapnrungut bahnyo kawan ka Chili arlak sansau hajar sauspa khanru ba phra ka Spain arlak saupnyo hajar prapnrungut ba khandai Italy arlak laip khandai hajar sauspa shipho ba shipho ka de ka Iran arlak khat ar hajar sanspa iwei khatwei ka France shilak khandai phnyo hajar praspa prapsan ba khat ar ka Mexico shilak khandai phnru hajar praspa saupnyo Germany shilak khandai phlai hajar aspa sanphnyo bakhat saw ka Pakistan shilak khandai pho ar hajar khandaspa nyophongot kibla khatno lai hajar khandaspa laingot bakhat san ka wan ka Turkey baro shilak khandai pho hajar hendruspa sanphnyogot kibla khatno san hajar ar sangot ti habangi phai pachka Bangladesh ka wan haka kardan ka bakhat nyaw bat baro ki bayo yakan ka jingpang ki lakot shaka shilak arpho ar hajar henruspa andruphongot kibla khatno shi hajar sanspa prapho ar kibla koi sanphwe hajar sauspa knap sangut
Di ladangi khinlang baro kibriwi kibayo yakan ke jingpang habro shitelup ka perthai kilakot shaka khandai saulak sapho hajar sanspa life sangot kibla klatno saulak prapula hajar arspa nyongut bat kiri habro kawai ka perthai kidon kamba shispa prapo pratli kibla shakta haune covid-19 ditang kini ki khubar mentak sngi khuble shibun